Kuliah Shimon Vibro Session Part Kajim Tip Nam Ta Kubor Laj Kam Sipai Kabadai Jong Ki Kentema Katu Kubla Dep Ngalapan Pelaj Kishan Rang Temta Kadai Tang Jong Ki Kentema Jong Ka Agnivir Marki Mi Replacement Laka Jong Te Gitu Ki Kente Ki Bakwa Ban Apply Kam Sipai Marki Don Ki Komen Sisin Ki Bakwa Ban Apply Te Sape Igane Ka Video Bakut Ki Egi Non Kam Ban Apply Kat No Snem Kat No Kahaj Kam Tatar Te Sape Igane Video Hadu Bakut Te ka online application kan sedang nadu artrik March hajar arpsan hadu 10 April hajar arpsan sekan mau ki bakwa apply select kloy ban apply te ka exam kan de hujun hajar arpsan chane kin sapentip 4 la ada mentawan yu te kan ke de jong mekhlia mo kin te jong kin te ka don de tang go we kam don bun recognition rang we bun kin te ka don tang go we esngap ha ka kriteria habe de ber kane ya jong ka gunwe ka don tang go we hi ka post kam longer kam giwe gidon kam balai sau santali jong kishan rang yo ban jit option kan thedam takwe kane ga Agnivir General Duty Women Military Police kasnem kare khat news nem sitang hadu ar voice nem te kitu ki bang biang kane kasnem te kila ban apply mar bahang ne umdon age relaxation re ki bra tam ya ar nem ar voice nem kinam yo shu ban apply ta ka education requirements ngap ha mo ke ka phi ki bala ban apply class 10 matric pass with 45% mark in aggregate of 5 basic subject. Tehnel omait 5 basic subject mut ba san taligi subject ba de benyo 100% ka aggregate jong gitu kisan taligi subject. And minimum 33% marks. Ka minimum pada kedai life percent ka mark. In each of those 5 subject habaro gitu ki san subject. Pidi benyo baik life hajrong tele khin lang baro de benyo 100% ka percentage pada. Tegi baron license kini kin kam ai preference si balak don license marba kin ai ki kam driver la ki don kam driver te sakan mau ya tu don age relaxation don ere te ki ba biang ka percentage ki ba biang ka mark ki la ban apply kasnem kanega way women who are widow ki bala yaplok ki bala divorce or legally separated ki bala separate are also eligible tangba ki dei ki bom pat don kun pada do not have any children subject to fulfilling all other eligibility criteria. Lada biang bro ka eligibility criteria yang padon kun ila ban apply. Ta kasnem pada ka ba kinshim mo kane kade kasnem kane ka sngi kha. Te skam ha mo bun bagi senrang ki bakali yang ba de ne ki bulmar ba. Te candidate born between kemud ba kane de kasngi kha ba kila ban apply. Nadu shitrik Oktober arjar sau hadu shitrik April arjar pra ki bakha hapreng gine ane ki bakha shitrik Oktober arjar saur ginang yo ki bakha shitrik April arjar pra ginang yo sa kengi haduk menta hidap ka nosnem mutba tang ha kite be te butba la bikha ar trik Oktober yo lai trik Oktober sau trik Oktober yo hadu kite gi hadu arjar pra gen mut ki arjar san arjan reu arjan yo barok ki lapan apply tang kasni kha kan ga 1 Oktober 2004 to 1 April 2008 terhadap pi kasingkha ka jong pi ka don kini ke tarik bersnem la ban apply both days inclusive are eligible to apply te sakama ban page ya ka date of birth jong lade la pi ha ba ka te te mo la ban apply ka han te nakamta ki SC ST candidate jongi ki Northeast region ka han namta kan the ka de shispa san phopra pe mo ya baro general ka de shispa andruf ar te ki Northeast region jongi ki ai sau relaxation te kemudian ba given food sendim ta high relaxation te kemudian ba kadai shispa san pupra kanai ro sau shispa san pupra khai kan mau ban thau shwa ka haj la da phi biang ka haj sa apply amde ban shu apply shwa sa ayu hadin beda pen len ya kata ka jingi go jong phi ta to ka haj la yo ta kan mau to ka sil trap la don back te ka domicile phi ban apply no la da kampat apply ka domicile ka don kambe la da phi kwa apply kam sipai ki no ki fus phi don kambe ka ta don kam ha tengah son batai ha te ki badai ki sports person ki bala represent ya state national and international te phi yo high relaxation yang sa ta ba shispa san pho nreu ka hai tang ki ba la represent no job but represent tai job la ne wan hadu basau chane kom ta ki don la ka jong ka ayu te sakan mau kita la represent la job te la yo baik ka relaxation tan lor kata ikinde gi bla represent kamta ya sports mo mar kadan la ka jong kayu te pinyo ru ka marks bonus mark kane kanam khinlang re bar ka exam kata ka bonus mark khila jong bonus mark pinyo bonus mark la ka jong kata ka shong phi te gi bal ajon NCC ru te pinyo bonus mark te la jon ti sa kan mo ban penbiang ban datho apar pendap pen
bang la persen yang kata ne pila submit pila yo ka NCC certificate A B C mta tatar pinyo bonus mark te kan mau bah kini boro kan ke sports certificate ki valid hapok ka Arsenal mo ka pila ka hapok Arsenal kan valid baik te pila ban yu te session ngan hapan kan mau biang ba e kita akan wir kan mau hapan tre tang South Nem shwa te nade ba tang South Nem bade kin sa recruit biang session nam tagi tuju itu ma boro kin yo biang yo stang 10% ane dunai kata kin yo ban join biang kita ki ba kam tebit kam biang te kin yo biang ban join ya kan ka kam army te pinyo shuti kumno live post ni ke snap pinyo shuti kita man ka snap pinyo live post ni man phayeng katulop ta kan dai be live hojar house nem mo paningkong live play hajar kesem ba live 2000 san spa kesem balai live 2000 sau po hajar kesem ba sau pa shimla shimnai kan live hojar shimnai kesem paningkong live play hajar kesem ba ar shimnai ta te maybe next year na ta kala ban kiuru next melar ban tip te nalor kata la dap saus nem pinyo biang marbakin sa didok itu ka tulok pojong pi pin sa yo ndala dap ka kam pinyo rukumba shipho laktam shipho pat ka interest pinyo ik ar la ka ndala dap kut kata ka kam pojong pi oke ja ada begitu te kabai registration kabai examination kan dei ar spa san pho marway te gitu ki ba yu sapsi kata kabai registration la dapor ba apply ka website kedai join indianarmy.nic.in ngan sabu roh description ngan sabu ka link jong ani te sakan mau te ka recruitment process jong ani kalau komne ma kan don shua bet ka exam kasadon ka rally te yaki dokumen jong pi don kam ha ka por rally amde re por exam tang ID tang tang talabiang re ha ka por rally siap don kam load kini dokumen baro ki ba don kam mo te pin hab don ki ban le lupa no don ki ba sele adin ru lere tang ba kitu ki ba kwa ban le lupa te sa le lupa no te ningkong karon chok exam dan lap ndap sa ai ka tare ke phi ban de exam da din bade kan sa yo sa ka si mare rally da ki dokumen ki ban kam nam ta kane to admit card te nda pila eligible ban le mare kan sa yo admit card have you tidor sa print ar totally education certificate custom mark sheet nane tai custom mark sheet barka admit card tai don kami tes kan mau wan penbiang kan mau ki NIS kila even apply te ka domicile be have apply te ka domicile ka kam dan teng kam slam dan teng ka koloi te have apply pano ka domicile te ka certificate la don religion certificate shupan la da kidon ki bala da mention lupa kiwi ki state am kala da mention lupa hapo shell tribe te jongi claim mention re te have pan napo napo sinong ro kila ban ai kata ka yu tang ban yo osan na po DC office kin san police character certificate ta kini sapan baik ndala pila pas ke exam na rapi qualify ban lej mare te sapan ni ka police character certificate school character certificate la ban apply pa mle lere ka tu lej ka school jong pi character certificate national to national mle lere la ban yo on merit certificate katuro la ban yo with photograph issue by village sarpan na po sinong la ban yo tu ilan pasan la ban sinai kata on merit certificate ban pini ba pempat ayu relationship don kamera NCC certificate iki badon penbiang pa sport certificate ikibat ladap bio biang lupa kita ka affidavit kanero kan mau phina phenle affidavit tang anda phila poi haka exam ka jingmara te ka penbiang kan affidavit te ka affidavit ro ka sim tai kham lut bon te ki sim kan do kita ki ba penle ka affidavit ngam te bra lai spa so spa ka ta te ka shongat kum bayu te kilatip hi bubun kilatip hi te kala do ro advertisement ba kata ka sampil kum do ban le ka affidavit te kan mau ban le pan card Aadhaar su apply lupa kini don kam hadin da phi janya kam te long ready ban apply la da phi kwa hisa ban apply kam spai kini don kam ha te kitu bang rabi tho ki don kam te kin pha mara epi ka no ka de ka jing mara kin pha mara epi ka rally mo kane tang bla pass exam qualify bin poy kane kin pha mara epi khandrus pa metar te la da phi ban pendep ka group 1 new minute hapo ka new minute la post kan pni format but group 2 hapo praminit pinyo sau pramak te kandon ka 10 feet long jump de tang man qualify but 3 feet high jump kan de tang ban qualify te the rest sangta la da la qualify gini la pa ke pois ka medical examination kan check e bro kinon sa ke jinon kam tu dan lagi jongi test physical measurement test adaptability test kum tatar te la pila pas ta la yo baik ya ka kam te tangkan ne higi jing pentip ngatrai pla shai lot kitu baro detail bang ada batai te sakan mau ban apply no la da ko ban apply nam ta kini kam spa jong agnivir kane dei tang nam ta kenthai ya kan hi kulishuan